Is he Jesus Christ? Can you come down to me today and prove yourself? Where are you? Someone messages me and says, you have to accept Jesus' love or you will burn in hell, because I love Jesus. I love any man who can get nailed for 3 days straight and come back for more. No one in the world has the power that I have. No one in the world, nowhere in the world, not even in America, have the power that I have. And if you don't think I have that power, in Jesus' name, God strike me. Hallelujah. Cái cái chia bagi beliau ki keren ban lan ki pertu ban ya kerteng ke khram ke badon bor ke jong ublay kini ki bentak bang yo I hapo jong kini ki video ki long le se ke bang ila badong ki ba kham khrau lan ni kham jeliu ya ke ba ki le bat ke ba ki keren kini ke long ru ke ba ma ke ba pan pau ru ke ta jing sngo thu ba kla ke ba khrau jong ki ha ke ba kim sngo thu ba champang ba ublay udai uai kat kum ke bible ublay ulong ba khoj uba janai bat uba hok Nomor kajing long khoj ke jong u ka dei ru ingi kum kijing thau ke jong u bangin tieng burom ya ka kerteng ke bakrau bat ke ba im ke jong u henrei ba kum kijing thau ke jong u ngi kren ben ngi perthu ben bat ngi khen thala ya kerteng ke bakrau ke jong u ka bainong bat ka ta kajing pensitom ke bakrau kan but ya kajing im ke jong i la ka long kendit la ne ha ka no ko por la ne wat hadu ka ta ka sngi jong kajing bisar ke jong u blai kene kalong kum kejing pitkan mau yang i langin burom sisaya kerteng ke ba im ke jong u blai la ne ngin kren ben perthu ben bat keren thala ya kerteng ke jong u kajing keren bat kajing le ke ba penyu I hapo jong ke video kalong sisa ke ba ikan sha ke ba pen I ba ke ba bon ki breu kim burom ai su ya kerteng ke ba khrau bat ke ba im ke jong u blai wat tang khendiat ru te ha ke ko por yang nya pit kat tu kat ni ki breu ki bala keren ben bat perthu ben bat keren thala ya kerteng ke jong u blai bat ke belajar ya kajing im ke jong ki kale diga ya ka long ka wen ki nong rwai po nam jong kari Amerika ka rwai ka ni rwai sepang u Judas ha ka ni rwai ka pen pau ya kata ka jing keren ben lan ka jing perthu ben ki jong ka yo trai jing Jesus Christ dak ba ka rwai hi kentin ki ba ong ba ka I yo Judas u bolong wen ki breu ki bala chat kala ban dino yo Jesus tang ki lai photli ki sbai rupa ha ka bagi nong yalam jiu ki la sa nar phna ya Jesus kum ta ban ong ba pi I ya ubreu bala penyap no yo trai jing Jesus Christ kalong kata ka jing keren ben play ke basir khai henrei ke belajar nang ta la ong ba imat kalong kum kata ka jing maham le ka jing sneng ke ba wan na play ha ka ba kat ba kadang ruai tai kentin Judas ha ka wen ki konsert ne ka show ko ba he ba la ong ba ding katuk pandal ulahap naga klik ke jongka ha ka balga penlong ru ya ka bukan sitom jur naga klik jongka sipor ha ka jim ke jongka kene ka pen pausa ba nyim dai ban keren thala ya kerteng ke jong ublei. We found out after the show that Mother Monster had indeed suffered a concussion. Gaga's makeup artist Tara Savello confirmed via Twitter Gaga has a concussion but she is going to be okay. Nang tas kane ko wei komedian ka bakarteng ka hitar McDonald kene ka dei ka breu ka bom long kristan ka dei kata ka etis ka bangi ong ka bom ngai yo blai henrei kala pendon kam bakla la ne kala pendon kam thala ya kerteng ka jong Jesus Christ ha kene ka show ka jong ka bat pe yang ne ka ka belajar ya ka jing im ka jong ka. Went to Mexico twice, did shows, meet and greets, never got COVID. Clearly, Jesus loves me the most. Seriously. So nice, so nice. Ha ka baning kong kini ki audian lani kita kinong pet kila perkhat ba kadai ka baka syu action henrei kene ka breu kam tip breu syu na ka to jaka ka baka thia bat lahap ban penkit ya ka marma se hospital namar ka jing sitom baka layo ka klik ka jongka namar ka jing ur jongka hang to hopo omadan ha ka ba kam so thu bat kam sampang ka ai ka dak bola pelong ya ka bakan ur kom to kat hadu bakan yo ya ka jing sitom ka klik ka jongka kene ka longgum ka jing maham ka ba nyim dai ban pertu bot le ban keren thala le ban keren ben ya kerteng ka ba im ka jong oblei nang ta sau ne wei nong ya lap ubla kam le de ba don sisai ta ka bor ka ba khrau ka jong oblei ka ba don unu ubriu ka perthai ubadon ka bor kum ba ma udon ya ka bor ka ba khrau wat kari ka ba khrau jong perthai wat kari Amerika ru ulakam ba kam don ka bor kum ba ma udon bat haden ba ulah dapat keren ni kentin ulah ong susu bala dangam don sisai ka ka bor tu ublei un syok ya nga bat markom tahi pet yang ne ka ai ka bala jia ka jing im ka jong u
have the power that I have. No one in the world, nowhere in the world, not even in America, have the power that I have. And if you don't think I have that power, in Jesus' name, God strike me. Hallelujah. Halang ipulay na kasiti sa Galatia kala nong ban rio bat kidikot ka banyo ko ong ba wat siya abon syukor ne ban yalam bakalaya pi naba dalay pinamla ban syukor ne ban kren thala ya kerteng ke jong ublay namaria ke ai ke ba ubri ubat ya katahi unon halang ipi ya gajing email ne gajing long jing man ji bri hot sla jong perthai kam tam hi gi singi ba ji por ba menta ngala ban ong banyi yo i ba bun ki bri ki pen long thala bat ki kren ben bat ki long kam ka ya kerteng ke jong ublay henrei kadau kalau bahdu mentai kimpat yo kata kajing bisal ni kimpat ya syam ya kata kajing tunjuk ko bakrau ko jong ublay namar ba ublay udang i yaki bat ukwa bakin kila ba mot bakin wan phai no su namar ba ulong ublay badap kajing i ba kajing isnai kum ta uyai ap ni lagi jong ki khun ki jong u adu kata por bakin dayo kata kajing snothu ba kajing sampang bat bakin pediang yu kum ta unong pen im ha kajing im ko jong ki Tekatung ila pois bakut jong video la dap sotanak separta share like bat kum juru wat kelat bat komen kum no pis ngau holo jong ne khana tak dah duk media sempat ha kawai kapor kublai sibun ni pibaro